Te nga la shem jingeh, nga la khuslai marwei marwei, ong nga la rai kut, ong da ki wan kiom bad paralok nga bad nga ruh nga la rai kut ba ngan dih noh ne. La dei ka sien ba ki ai kata ka, ki la ai kata ka cash ïa i lok nga. Cash? He, ki ai te. Mynta wat tai lok nga mynta i ruh i don hapdeng kata ka jingeh. Sa leit bylla ai bam ïa ki khun ne, sa pyndap tang ban leit hajir ïa la jong man u bnai ne. La shu ïa bam kumba bam tang ban im hong. Ka jingduwai nga ong, ha u briew ka long bym lah hong, ha U Blei ka long ba lah. Te nga sa duh ta i jingduwai ne. Dang mynta khlem ïoh shim dawai. Khublei phi baroh, te sa shisien i pdiang sngewbha ïa phi. Te ngi kongsan ïa ka jingsngew ïa U Blei Trai Kynrad. Ba ai ngi ka met kaba koit kaba khiah. Te paralok mynta ngi don ha ka jingïaid lynti ka jong ngi shane sha Saint Duli ma ban leit peit ïa kawei pat ka longïing kaba i khun jong i ba dang 5 bnai i don kata ka jingpang kaba jingpang nang sohpet ma bad kiwei kiwei ki jingpang. Te ïa peit ïa kane ka video ba phin sa shem ïa kaei ka jingpang jong i, i khyllung ba dang 5 bnai bad kaei ka jingshem jingjynjar jong kane ka ïing hi baroh kawei. Khublei shibun. Ka kong ka lynti kaba jngai mo kaba nyngkong ngi sngew ban ai nguh ïa U Blei. Aw ba la ïalam lynti ïa ngi sha kane ka longïing longsem jong phi. Na ka dei ka jingïeit jingkyrkhu kyrdoh jong u. Ai ïa kane ka ïing jong phi, ym tip lehse ha kano kano ka por ka lah ban wan kane ka jingkyrkhu jong u te. Pat ngi dang dei tang kita ki lynti, ka jingïaid lynti jong ngi ka dang dei kaba tang khyndiat ïa te. Ka dang ong ngi dang dei tang ki kynhun kiba rit. Te kat kaba ngi lah la ka bor, kat kaba ki paidbah ki ïoh, te ngi leh kine kiei kiei baroh kan ban poi sha kino kino ki longïing kiba donkam sha kata ka jingïarap. Ba donkam ïa kata ka jingkmen. Te khyndiat kumba phi la phone sha ngi tu ka sngi. Te ngi la ïohsngew ïa kiei kiei shibun kiei kiei kiba, shibun kiei kiei kiba phi la ïathuh ïa ngi te, ngi ruh ngi kwah kin ban sngew ba ki paidbah ki kwah ban sngew kaei kata ka jingeh, kaei kata ka jingjynjar kumba phi la phone ïa ngi mynta kane. Ha. Kaba nyngkong nga kwah ban, ha, ba nga phone sha phi nga la kut ka lad ka lynti ba nga donkam ban thot dawai ïa i khun ruh nga donkam, te nalor kata ruh ki jingeh ha jingim nga ngam lah shuh ban batai, ngam lah shuh ban ong ata shuh buh tad ha jingduwai ha U Blei ba un plie ka lad, un plie ka lynti ba ni i khun ruh ka sa shim dawai man taïew man taïew ha te Port Nongstoiñ te namar i jur ka ñiang sohpet. Te nalor kata ruh ngam don pisa, ngam don tyngka ban ai ban leit shim dawai ïa i khun te. Ka pynlong ïa nga ba ngan pyrkhat ba ngan wad ïa lad ki lynti ban ïoh ong ïarap ong. Te dei tang kata ka lynti ba nga ïakynduh bad phi. Long la sngew lad teng ba i khun donkam ban shim dawai man ka taïew. Ha, oi, nga la long ym ïoh mynta ban shim dawai. Ngam ïoh lad re ban shim dawai. Te da nga la leit shim kumtu ka dawai, te nga sa leit phah duwai ha pastor ban ha te Port Nongstoiñ. Te ka ïoh de te ka ong ka jingkoit jingkhiah te khyllung da la wan ha ïung nga la i phar ha ong. Te ba la pynduwai pastor te nalor kata ruh nga hawei ha liang nga kyrpad ba ki paidbah baroh ba kin ïohi ïa kane video ha ong ba kin buh jingduwai lem halor kane ka kam ïing kam sem jong ngi. Nga na bynta ni khyllung, na bynta ni khyllung ba in ïoh na ka met ba koit ba khiah. Te bad nalor kata ruh nga ki khun ruh ki dang ïa rit kumne de ki bad artat ki dang ïa leit skul te ngam ïoh lad ngam ïoh lynti tang ba leit skul ruh ym ïoh re ta ka lad ka lynti ban pynbiang ban pyndap ha ong. Te la duh ba ngi wan shane sha shnong Lok. Namar ka shnong trai nga ka dei beit na te na Bhoi te ngi. Na Bhoi. Ha, oi. Te ngi nga wan bot na ïa u lok shane namar ngi don ka jingbym ïasngewthuh jingmut bad ki bahaïing hasem. Te dei ka lok shane te ha kata jingbym ïasngewthuh jingmut ngi ha ïing ha sem bad dei na kata ka para khadduh nga ha ong. Te ka thaw ki kam lai pujat ïa ki, ïa tai lok nga. Te dei tai lok nga ruh im lah shah shuh te im kwah shuh ban shong shuh te sha shnong lang la jong nga kein. Te i ïa wan noh shane. Te lada la wan bud nga u lok shane te kita kiba ha ïung ha sem nga kim hun ha ong, kim hun te ki ong ba ngan ki ka ong kata ka midu ong ïa nga ba ong wan da pha leit bud shata u lok te, wat leit, ba ïalam lut baroh ki khun ha ong. Te ong ha kata ka por ba ngi la wan ngi shane te ki ïa ngam tip re ki ïa phone bad ta ka para khadduh nga te ki ong ba ngin ha la du ka sien ba ki ai kata ka, ki la ai kata ka case ïa i lok nga. Case? He, ki ai case kita kiba ha ïing sem nga ne ïa i lok nga. Oh, ka dei na kata ka daw kein kaba long kaba pynsham. Oh, kaba pynsham jingeh kaba long nga hooid nga don ta i lok da, nga don ta i lok re, i lok man bnei bnei hap leit sha hajir ha ong, hap leit mih beit te biang sa ka bylla, biang sa ka sngi te i ïoh hano tang ban pyndap pynbiang ïa ki khun. Sa ai bam ïa ki khun ne sa leit hajir ïa la jong ne te dei kata ne nga shem jingeh cha palat te kita ki mar shnong mar thaw ruh da long ba la ong leit la leit noh leit bud noh ïa u lok ta ngin sa ïa peit ngin sa ïa khmih lem ma ngi ruh ïa kita ki. Te, ba ïa sem. Oh, ki ong ba ita i lok jong phi ruh shah ai case ha kita. Kiba ha ïing jong phi. Ha, oi. Te dei kita ne nga ong nga shem jynjar cha palat. Ita i midu Arkimi lem ta i midu Krai. Iba ai ïa kane ka case kein ïa i lok nga. Ka case iba ki ai. Ki ai de. Te ita i lok nga te im shem leh, namar i don syndah bad nga te i sanud. Leh aïu ong ïa ta kat ïa ta ka kynbo. Te ki lok nga mynta ruh i don hapdeng kata ka jingeh. Sa leit bylla ai bam ïa ki khun ne sa pyndap tang ban leit hajir ïa la jong man u bnai ne. Ka aïu ka bylla ka sngi ne kumno ka long? Ka bylla ka sngi mynne kam da biang phi. Na ka shi taïew ïoh kai tang shisien arsien bylla tu. Ïa te ïa ki khun ruh da ïoh bylla te la ïoh ban pyntip khaw hong da ïoh bylla de la shu ïa sngap kumtu hi ki. Te ym ïoh re tang ban ai bam hun ïa kita ki khun kumba bam kiwei hong. La shu ïa bam kumba bam tang ban im hong. Te mynta ka bam ka dih kumno? Mynta dang don hi khaw ban wat kat u, wat u khaw ruh ngam pynser ba nga hap leit pan chah nangne na dukan nangne jan. Oh, pan, he, pan da la, he, oh, da la ïoh bylla lok te la ïoh su hong ta bai khaw ïa ki khun de. Hap pynchlur la pynchlur la ngai ban. To, lei kita kine ki baroh ki dei tang ong kumno, kat kaba ngi dang im ïa kane ka pyrthei, kat kaba ngi dang shong dang sah ïa kane ka pyrthei, shibun ki jingeh, shibun ki jingjynjar ngi hap ban mad, ngi hap ban ïaid lynti te. Kumba ngi ïohi na ka por sha ka por hi, ma ngi kiba duk, ma ngi kiba jynjar, ngi dang mad shibun hi ki jingeh, ki jingjynjar. Te kumba U Blei u la phah ïa ngi sha kane ka pyrthei ban mad ïa kita ki jingtynjuh, phi hun ïa kaei kaba U Blei u la ai ïa phi. Hun ïa kaba U Blei u la phah ïa kane ka jingim jong phi ba phin ïaid kane ka jingim. Ym tip lehse hadien habud phin ïoh pat da kawei ka jingim kaba thymmai. Lehse hadien habud ynda U Blei hi u la ibit ïa phi, phin biang phin bit ta. Te tang kata hi buh barabor ka jingduwai. Ka jingduwai nga shait buh ta ka jingduwai nga ong, ha u briew ka long bym lah hong, ha U Blei ka long ba lah. Te nga shait buh ta i jingduwai ne. Da nga don hangno hangno ruh nga shait buh tang ha i jingduwai hi, nga tang U Blei hi uba lah ban, tang U Blei ba jih lut, ba tip lut ïa i jingeh jingjynjar hong. Wat la nga long khon swet, nga long khon ranglei hangne pyrthei ruh, hynrei ha khmat U Blei hong nga kyrmen ba u, nga shym long khon swet hong ha ta khmat Blei. Kata hi. Ngim ju dei ruh ban ong ban sngew khun swet, ngim ju dei ruh ban ong ban Sngew marwei te kat kaba ngi dang don ha kane ka pyrthei ki dang bun ki briew. Wat la ngi don, wat la kiba ha ïing ha sem ki isih, hynrei ki bun pat ki briew. Ki bun pat ki paidbah kiba ïeit ïa phi, kiba ïeit ïa ki khun jong phi, kiba sngewthuh lem ïa ka eh ka shan ka jong phi mo. Te kumba phi ong ruh ba i lok jong phi shah phah rep kumta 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 mo. Kane ka dei ka jingpynïaid ba stad jong U Blei. Ha kane ka pyrthei ngi hap ban mad ka jingeh, ngi hap ban mad ka jingjynjar. Mynta lehse ba ka pyrthei ka ban sa wan hadien pat, ha kaba ngin sa mad pat hadien, kata ka dei ka jingsuk na ka bynta jong i, na ka bynta jong phi, na ka bynta jong ngi lang baroh kiba don, kiba dang kynmaw ïa u mo. Te kumba ngi ju leh na ka por sha ka por, ngim dei ki briew kiba riewspah, ngi dang ïa bylla ïa sngi hi, kumba ïa bylla lem kiwei. Te kaba ngi ïoh ban leh ka dei tang khyndiat khynsoit eh kaba ma ngi ngi lah, bad kaba bun ka dei jong ki paidbah hi kiba la ju ai na ka por sha ka por. Kat kaba ma ki ki noh synñiang na ka bynta kano kano ka longïing ngi ïaleh ban pynpoi beit. Te kum mynta ka sngi ruh shane sha ïing jong phi. Te kumba ngi ju leh lem sha kiwei ki longïing te kumta hi mo. Te ban shim dawai mo. Mynta khlem ïoh shim dawai. Te khamtam ïa ini khlung, ïoh lehse ki bun kiba ïeit ba isynei ïa ki khlung mo. Dang don kata ka mynsiem te lada ngim don kata ka lad ngin wan biang sha phi mo. Te kong heh kane. Kane kam dei kaba ngi lah, kane kaba ki paidbah i. Te khublei, khublei ïa phi ruh ta. Te khublei. Te sa ïoh sa kumba phi ong ba donkam bai dawai te mo. Sa pynshim dawai ïa ini khlung te hadien ba ngi la pynlait kane ka video dang ïoh kano kano ka jingïarap ngi pynthikna sha phi ba ngin poi beit sha kane ka ïing mo. Kumba ngi ju leh sha kawei kawei ka longïing ruh, lada ki briew ki ai kano kano ka jingïarap na ka bynta kato ka longïing, sha kato beit ka longïing ngi pynpoi. Mo. Te khublei shibun ïa phi ruh ba Blei un kyrkhu ïa i jingïaid lynti jong phi. Te don bok ban dang ïa shait ïa khlaiñ. Nga ruh nga shait duwai beit, nga ong marwei marwei, nga ong la wat lada don tang marwei shane ruh sha ngam ïa jar re bad te kiba ha ïing ha sem ruh nga shait buh beit ha jingduwai, ong ba Blei un ai ka met khuid ba khiah. Teng teng ngi shu sngew myllung ba ngi long marwei. Don ba ha ïing, don ba ha sem re. Lada ngi pyrkhat ba ngi don ki khun ki kti, ngi don ki para marjan marpa, ngi don ki mei kha mei man ruh te. Kiba ïeit, kiba isynei te. Kata ka daw ba ai kan long katba kan long ruh hynrei ngim dei re ban pynpaw kata ka jingsngewdiaw, khamtam, khamtam ki khun bapli lei. Ki dang ïarit lada ki ïohi ïa phi ka kmie ba phi sngewsih, phi sngew blaw na ka bynta kita kiei kiei baroh ba la jia ïa phi, katno tam ma ki lei te kin don ka jingsngew kaba kham palat ban ïa phi. Nga kwah de ban ong sa kawei ba mynta la ar bnai ki la khut hajir te ngim ïoh re ban leit te mynta ha katu ka bnai ba la dep ba ki khot ïa i lok nga ruh, i lok nga i leit ap, pang ïa itai hynmen te sha Guwahati te ha katai hi ka tarik ba i khot te ha katai hi tarik ba i leit sha Guwahati i lok nga i leit buh ïa itai hynmen te im ïoh leit re shata poh ba ki khut shata khut hajir ïa i lok te. Te mynta ha kane u bnai ba la dep ruh ki la khut biang. Te ngim ïoh leit re namar ba ngim don pisa, ngim don tyngka re. Te sa kata ka sien kaba kata ruh ki la khut, ki la khut baroh ar, ki la khut bad ïa nga bad ïa ita i lok. Namar ba im shym ïoh ban leit la ar bnai ha ong te ki la khut lang bad ïa nga te. Nga ong ngin leit kumno, ong tang pisa tang bai kali ruh ngim don tang ban leit ruh. Nalor kata ruh artat bad khyllung ruh i don hapdeng shitom te ngan lam bah ngan lam kit kumno ong ïa i khyllung ba dang shitom shaduh ha te sha Nongpoh ong. Shaduh sha Nongpoh. Oh, ha Nongpoh kein kata ka ba ki khot ïa ngi. Namar ka dang hap hate hapoh Nongpoh de. Shisien leit hajir kumto katno ïa? Ta shisien leit la kot sha ka 3-4 hajar. Tat, tang bai kali kein kata hynrei kata ka ïoh ban bam ban dih ong. Te nga dang mut nga ong dang ngan ïoh leit ha kane ka sien kaba nyngkong dang ong ngan leit la ka leit la i pang shitom khyllung ruh nga ong ngan lam kit la lam kit ngan leit lang leit tang ba ngan wad lad ngan wad lynti shano shano ruh ngam ïoh lad ngam ïoh lynti ngam ïoh re kata ban thot ban wad kata ka liang pisa tyngka kein. Te nga la shem jingeh nga la khuslai marwei marwei ong nga la shu rai kut nga ong da Long ha kano kano ka dur ruh nga ong ngan shu sñiaw beit ha U Blei uban ai jrong, ong. Da rai kut ong da ki wan kiom bad ki bad paralok nga bad nga ruh nga la rai kut ba ngan dih noh ne. Namar ngan leh kumno ngam ïoh lad ngam ïoh lynti re man ba ki khut ban leit. Te nga shu buh beit ha jingduwai U Blei un leh ki kam bah ha ong ba un bat ha ong. Ma kyrpad ïa kita ki bah yung ha sem nga ruh da ki ïoh ïa kane video ha ong ba kin sngewsynei lem na ban ïa pynkut ban ïa suk ïa saiñ noh kane ka kam bro ong. Nalor ka ong pang shitom ki khon nalor ka ong shem jynjar sa kita ki kam ong ngan da nga pyrkhat ïa la jong nga la sngew kum kawei ba khleh beit hynrei nga shem pyrkhat re ong namar nga sngewsynei ïa ki khun lada nga pyrkhat nga kmie ka ki khun ki sngewsih ki lamwir ong te nga shu pyneh dohnud ïa la jong ta nga shu kheiñ la kheiñ biang ong ba ki khun ki don ha ta ka met ka koit ba khiah. Ngi sa duwai beit ha U Blei ba i. Tam lei ngeit skhem ïa ta ha U Blei. La ai ban wan shane ka pyrthei te ma u hi ban pynïaid ïa ka lynti ka jong ngi mo. Te paralok kato ka jingïaid lynti ka jong ngi kaba mynta ka sngi ka la poi sha kaba kut. Te kumba phi la i mo kaei ka jingjynjar jong kane ka longïing kaba ka shem. Te kaei ka jingpang jong ngi long ba dang san bnai mo i don. Te ïai support ïa ngi ba khnang ba ngin ïoh ban ïarap sa ïa kiwei pat ki longïing mo ba dang don ba ki don donkam jingïarap na ngi te khublei shibun. Ba ngin sa shem pat bad phi la shem taïew ha kawei pat ka ïing. Khublei shibun.